ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Congratulations. Congratulations. UMLA ka Mairang constituency uba Metbah lengdo ubalong hakajuk kapor chairman ka Meghalaya State Planning Board haga nyau tarik uyayong arajar arpusan dala di kumunong Markhmat ula Leit ban Kynduh kerpang ya ka Ereen lengdo maulong bat ka Angel Joliza Marbanyang kibala yo ban rung haga top 20 jongga result SSLC balapan benar ka embos haga santarik uyayong arajar arpusan. Haba keren syakilat patai kubor ubak Metbah ulaya tu baka jinglet ia Kynduh kerpang jong ya kini ki kena pulih kalong ban ai kubelai kit bok kit ruang ya ki bat ban penselor ya ki bakin nang yai beteng ya ki jing pulih jong ki nang ni Markhmat ula ong baka ni kalong tang ka jing sedang jong ka khana jing job jong ki bat ka badon kam kalong bakin yai minot syusyu nang ni Markhmat hagi jing pulih. Hagani ke sengi ubak Metbah ula ai kubelai kelum langru ya barok ki kena pulih jong ka jela ki balapas ya ka examen SSLC arajar arpusan bat ula kenturu ya ki bakin lep ha syusyu hagi jing pulih ki bakham syajrong. Laban penken mau baga Angel Joliza Marbanyang bat ka Ereen lengdok maulong kidai ki kena pulih jong ka St. Thomas Higher Secondary School Mairang ki balapoi haga kerdan ka pasipau bat khatsau haga top 20 jong ka result SSLC arajar arpusan. Haka ka po nga so ban pau ya ka jing so kunan ka bakhaw na kunan junga. Haka ba de bat ni ka result jong ka SSLC ka badang su that light haka su sejang. Haka bangi iba babon ki kena ni la pass ya kan exam haka ni senam tu mata. Ya sing laban ong ka dan go ni senam tu ba. Rayo ia ka result ka babahatang. Ke haka du ka por na kaleng nga so ban ong ba. Na ai ka jing ai kublay ya ki tu baro ki balapas. Haka ni ka exam ka ba dang sudap dong ka class 10. But nado itu kiba don haka top 20. But kujuru iki weki kina ki balapas lang sini. Kena ada jengket bok di yang ini, bah kinanya minat, bat tulis tom, hakiwe kuwe pat di kelas sudah sejurang, hakiki nak pandai. Si hari ni kaporu ngawan banjungo, banjungo eki atli kilam yin, kuwe kerja yin jong Ereen lindok mulong, bat yin jong Angel Marbanyang. Ini gibala yo haka top 20 nanda kasnam. But ila yo ru ka position haka 10 position but 14 position. Tikala long de ege jing suknan ka bakra ba ka jing pas jongki haka beri nakal yang ke konsumsi ke bangan don ka district ke ba now dan kalau siya ke ba ni small salong ha ke ba ni ya ke jingkiu jong ke puli puti ba ke jing simkha ni ya kikna school ha ke ni ki por kilometer kabalong ka jing I mean sim kiu ke kikna te ni mawan na ka ban ai ke jing kitbok yang iki na ka ban taki kelas ba sejrong bala ka juga por kajing penselur iki ya ka bakin nang tengi ya kajing pulih ke jongki ha kiwe pat ki kelas nang ne sejrong ba ka juga por ngasuk ben ba mentala jan man ka stem ki kena jong ne ka district ki kena jong ka konsumsi ko ngadon ki yo ban pendan burom yang ilang barok ke district di Berkeley ke konsumsi ha kabaki yo ia gaban besut ila dia haka top 20 position kabaki kumgi kena gila ini exam te new iba kajing ya dai ba ka puli puti ki kena dengan juk mementaki dan kam
ya ka ban minot bat ngasok ban kenturu kan kapor ba ya ki kamde tang gajing kamde ka achievement ngala ban orang kapor ndrei ka de jing sedang jong ka success story jong ka im jong ki kalau itang ka jing sedang it's just the beginning kin hap ban shimye kani kum kawai na kilat kawai ni jingkang ki bokle na ka ban ta future ka career jong ki this is sin nga ai jingkit bokle yang ki akum juro baro gitu ki bala pas ha ka dik exam la kalong na kani ka konsusi ka bangadot la kalong ka district para ka state